Sachisin ki kampan roy bat ki jing mentoi ki pajba jong jela Meghalaya ki la yo jing mentoi bahan na ki skim la ki project ki bawan nang sorkar jela bat kum juru na sorkar Padang. Ya kini la sakhi ha kasnong mau kerdep hari bohoi district ke bahap hapo karai madan kerdem ke bahap ru hapo kahima khairem. Lengba jong ka community led landscape management project kasnong mau kerdep kalayo bantai bat ban penbahaya ke jing don kam jong kinong rep ki badan ha kate kasnong yuthu urang ba kasnong uba Jibansius Ramshan ubadi chairman jong ka village natural resources management committee sekilat pathai kubor. Kumurang bacanong uba Jibansius Ramshan ulai itu bakjingwan jong project CLLAMP kiri kejing mentoi ke bakerpang bahaya kinong rep jong kene kesenong namar haga skim lane ke project jong CLLAMP balapet da ke Meghalaya Basin Management Agency bat SPV kabelong ru apo jingpet jingkmi bat kejing penbit penbiang jong ke planning department jong ke sorkar Meghalaya ketkum kejing don kam ya ke balala banyatu kendian ke ke bakesenong kalale lengba jong ke village natural resources management committee. Kini ke VNRMC kedai ke bapentelun yikikam bat bantai bansena yikijing tei dam penlang ia ke balabai tengka bat ai da ke CLLAMP ban penpoi syaki jakarep yaitu orang basenong ha ke bagatai ke CLLAMP lengba jong ke MBMA kalairap ban kentiu yikinong rep ban yoknong bat ban hikai yikinong rep ban trei hi ya ke kam ha ke bag pisah pilain baro ke bagila trei ginong sengsenong kan poi bej hapo ke akaun jongki yaitu orang basenong. Ki kam ki baga CLLAMP ka irap ikinong sengsenong kadai ke vermi compost ke jeka sara jingtung nursery bansena polyhouse for orchids medicinal plant bound com biofencing operation house klausnong contour bound fire control line recharge pond agroforestry horticulture yuthu orang basenong uba Jibansius Ramshan. Shushu hagatik jinglek ban jurip ya gatik project jong CLLAMP kelodon kejing betai na ginong tray jong office district village natural resources management committee bat kesamla Cherilyn Barbecue beri buk kipar kasinong mau kerdep hari bohoi district kahap apo kejing pet jingkmi jong ke bohoi rembong CNRD block kejengai kumbah nyopo kilometer riai na sor nongpo bat saup ar kilometer riai na nongba Shillong hakane kasinong mau kerdep baru ki pajba nong sengsenong ki im da ka rep karyang bat ka mau kerdep kari ka wai ni kisenong ka bela rimtam hari bohoi district bat ka jingbun briu ka long new spa ar pa rengut bat shispa laipo tli ki long yeng ka jingwan jong kene ka project lengba ka community led landscape management project kala aisha ka jing mentoi ka bakrau ya kasnong ka thau jungi baro goi namar ba shwa bakanwan kene ka project ngia kendu sibun gijing kum ginong song snong hapo kasnong ka jungi lada dei ha ka umbam di karep karyang bat kajing penpoi syaki jakarang ki jungi ti kidon sibun ki jing pentrei kam kentup ya ka klausnong ka bangidon ki telong di ki balik se mensua ki la ngatno bat kidon ki ba hakipor ba mensua ka rit kan ka telong tenrei lengba ki jing pentrei ya kine ki kam ba pher ngi ba kala don sisa ka jing mentoi ka bakrau hadu kata-kata di rengkat lang bat ka komiti jong ka BRMC hapo ka jingkmi bat ka jingpej jong ka district project unit CLLMP kibala kersan bat kibala yatre rengkat bat ngi kesnong mengiru kum ka BRMC ngi ju esno ktilang bat ngi long kibaya teli ban sim ya kono korai na ka banta ban penyaj bej ya kene ka project jar khat khandai ter hadu mentah ni layu isi sibun kijing kela hakaba kajing pentrei ya kene ka project hapo kene ka snong kala airu ka jing mentoi ka bakrau ya ginong snong ha kalat yo kam yo jam bat ngila sedang ru ban penmi pisa kat to kat ne nakine ki jing pentrei halang ba kene ka project ni don kat to kat ne ka jing penmi pisa na ka vermi compost ke bangi snasbo ni donru na ka jing penmi pisa na ka nursery ke bangi sara kham tame ya ki jaj dingso ki bala jandu jaj hakane ka snong ba ka khlau snong go jungi
Natangi don ri ki orchids ke bangi ada nak benta ban penek pensa bakin nom du jai ate po khlau go jungi bat ki khabat dawai penroi ki kene jaka bat ban sumar ki khnang ba kin nom du la shai la shisngi ti kane gadong ga jingker khu ke ba khrawe hadu kata ba lese na kalyang jong ngi upai ba nong snong bat mangaru kum rang wa snong ngam sempoi perkhat ba kane ke projek kana shisha ka jimtoy namar ba lese kane ke snong bat ba mangahiru ngam ngimpat dodon ke jingi ya kamariang hadu kata henrei lengba ka jingyo jing tip ko jungi lengba ka jing pentrei jungi ya kene jing trei beper menta kalau long ke besuk ingi senang menta ko orchids kene ingi sna ka jinglut ke basilak lai hajar arspa tengka nangta ka jing sna ya ka medicinal plant kene ka jinglut ke ban riu hajar sanspa tengka nangta ka bench dressing ha ka jinglut ke basilak lai pusan hajar sauspa tengka Kalus boulder bond, haga jinglut gaba riu pusan hajar riu spa prapo tengka. Nang ta ka jing sina ya spring chamber, ha sarang, haga jinglut gaba riu pun riu hajar tengka. Ka jing pentre ya ka fire control line, ha khlau snong, haga jinglut gaba nyu pusan hajar arpo tengka. But ke renovation of spring chamber ha wa sarang ha ka jinglut ke balai pusan hajar riu spa tengka nangta ka jing snai gre chat pon ha khlau snong kalong pra punyo hajar lai spa nyo po tengka ke bon kom bio fencing ha ka jinglut ke basan punyo hajar lai spa riu po tengka nangta afforestation ha ka jinglut ke basilak Saufar hajar riu po tengka horticulture arlak khatwe hajar arspa riu po tengka nangta ka jingsna ya ka operation house daki bilor bat ke plastik kane ka jinglut ke poi kumba arlak arpo sau hajar hakaba silak arpusau ki aina ka office bat silak tengka ngila ya no senyang nak liang snong da ka ba ngi mi bantrei ha ka tega yin jing pentrei ya kene project hapo kene ka snong ka jungi ha ka baidei bat ka jing pentrei ya ka bermi kompos ngila yo ya ka work order ane ka sanction ka ba lailak lai pentrei hajar sanspa jong sna mar hajar khat khandai di kene ngila bendep ban pentrei ka di ngidon ru ka contour trenches ke ba ngiti ya ki thleu ban pelang slap ha ketiga klaus nong bujungi na ka banta ban penhe susu ya ka jing mi jong ketiga telong ke ba ngiring siapo snong na ka banta ban di kani kapoi kumba riu pun riu hajar lai spa arpo tengka nang tangi don ya ka nursery kaba ngilashna ha ka jinglut kaba silak hat khandai hajar lai spa tengka ngidon ya ka check dam kaba ngishna ha ka jinglut kaba arlak pra pun riu hajar sau spa tengka nang ta sakwe ka check dam kaba ngisna na kabenta ban penbiang ya gilang harap kaba lapoi ha ka jinglut kumba lailak saupun riu hajar sanspa lai po tengka nangta kadon saka afforestation kaba ngi pentrei ha ka jinglut kaba arlak lai pukunda hajar san po tengka